Yero itrai, sesin pat ngai keble pi baro aka kerteng ke tiang tam ke jong ujisu. Te ke ke benta ke ba wan ra shapi ha ke kasngi ke de ngalabu kerteng ke jing sumar ublei. Ke jing sumar ublei ke ba pila ban shim. Na ketika kecil ke jong ublei ke ba pila ban shim na umatius kal no ke ba rio ke khot ke ba arpusan. Ke ni ke heading ke boong ke jing kuslai ya ke jing em bat ke jing sumar ublei. Tingan puli kumba kalong. Na mar kata ngong hapi wat kuslai. Yala ka jing em. Ke eba pin bam lani. Ke eba pin di. Lani. Ya ka met jong pi. Ke eba pin kup. Ka jing em. Kam long ka ba kam kor. Ya ka jing bam. Ka met ru. Ya ka jan kup. Ka kting ka jong ublei ka krenda ka basuk. Ba kam dayeng i bangin kuslai ya ka jing em ka jongi. Ngim day ban kuslai ya ka bam lani. Ya ka kup ka semru. Ngim day ban kuslai. Te haba ka kting ka jong ublei ka ong. Te ka dayeng iru bangin shu ko ngu ban simple. Kumba ka kting ka jong ublei ka kran simple ngiru ngin ko ngu ban simple ya kata. Na marba haba ka ong. Lada pi ko ngu. Kamut ka kamba kanja ha ka jing em ka jong pi. Te namar kata. Nga haba nga pule ka kting ka jong ublei. Lada ngalap ka ong kumto. Ngaru ngale bet kumta. Ngam ju kuslai. Henry haba ong wat nom kuslai. Kamut pat bapin omle Henry haba ong wat kuslai. Kabamut pidei ban IT pat yala de ha utrai. Ki jing don kam ki jong pi ki bapi don kam. Shu IT bat onda pila de ban IT wat nom kuslai shu. Nama ngai i bon ha ki breu ki paduwai. Haba ki paduwai. Onda haba ngila de ban duwai ki kuslai. Haba kim pat yo ke jua ki kuslai shu kuslai kamut ublei yo ban unle namar ba ki kuslai te lada pi kuslai ublei unom la ban le ru em baro ngi ki briu ngi don la ka jong jing don ki ma jing ha ka jing yo jing kot ha ka kamai ka ji don ki bom don kam don jam don ki ba don ka ram ka sha don hala ki jong ki benta ki ba ngim la ban batai te henrei wat ya kataru wat nom kuslai ya ka jing ka jong pi la ka dei na ka benta ka jing bam ka ba phin bam lani na ka benta ka jing ka jong pi ka ba ha ka jing ka ba man la ka si ha ka long yeng ka long sam ka jong pi ngam do ong tai ka jing bam handai he ki benta ki ba bon ha ba pi la ya tho sho trai wat ju kuslai shu na ma la pi kuslai utrai unom yo late ban kuslai ban perkhat na ka benta ka jong pi na mar teng teng ki breu ki perkhat pala dala de bat haba ki perkhat kim ai lat yo blei bo un perkhat de na kata kadaw ba ki sa fail hanre haba ka kting ka jong blei ka ong wat kuslai wat nom kuslai shu shakri bet you try shu IT bet yala de how try kamut ulat tip hima u ba un kuslai na ka benta ka jong pi na mara da pi kuslai palat u blei unom le shu na mar pila kuslai hi te pila kwa ban kit hi te u blei unom la kan man le kata te ngi pe shu ayu ka bible ka ong ko ong tuk mi tho ikisim beneng na ba kim ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya lum ha ki thiar hanrai pen ban uk pa jong phi uba habneng u besai ki phi te phim long ki ba kham kor shibon ya ki hangni upen i no da ka example da ki ni kisim phi i ni kisim kim ju khuslai re ni i tho da ka ba ngi i ba kinang ban ruai man step bat kinang ru ban ruai shua ba kin thia ngi don sit hane hajan ngi yo sngo ba kinang ban ruai man met kinang ban ruai man step kinang ban ruai ka ta ka de ke jinglong ka jong ki ka pan i ki ba kim don jing khuslai ru em kim don jing khuslai ru em namar kata nga kwa bangan ong ye phi ba phi ru haba phi la long ki khon ki jong blai ka ba mon phi wat nom khuslai ya ki bom de ki khon ki jong blei ki ta te ngam la ban ai garanti ma pe nga hanre la da phila long hi ki khon kristan ka bo mot phila IT la de how try ka mot phim dan kam chu ban khuslai ru em ka kam ka phila tre phila IT man step phila le ha ka dukan ka jong phi phila duai phila pan kan tang ka dukan men mi chua phin mi na ki dukan ki jong phi phila ai ngo ek bo blei ula kur khu ka mot phila IT how try what ju khuslai shu ula tip ban kur khu phinam do nong ha ka ba phi tre na ma phila nang ban IT how try
Shu ya ro ba ikum ya ro kini ki simbnang. Kini kinang bahaban ya ro yu trai piru pili ban ya ro han rewat nom ya ro tanda ka shintur ya ro ru dadu ka do nur ba ki kam ki jong piru ki de ban yo ya ro ahmat jong blai. Om ba ki bri ki nang o kata kristan hari ka ba shu im dang ka thok ka syukur. Te kamot kata kam de ka jing ya ro nama ka jing ya ro kam de e tang ka bangi nang ban ya ruai te handa ki kam ki jongi ki bangi le man ka singiru ki de ban long ki ba la sha ya ro ahmat ka imlang sa alang ka ta ka yang ka de ka ba pi ya ro yu trai. Bat haba pi kemen bet kumba kini ki sim ki ya kemen ublay ru ushat kemen unle ka kamba pi i ka kan ro jiru ko la pen kelam da ka jing ruai ro namar kata pi de ban long kum ki sim ki ban nang ban ya ro yo try ha ki por ba ro bon ki brio ki don ki ba ya ro yo blay tang ha por ba jinjar don ru ki ba ya ro tang ha por ba kemen henre ga ong ye pi ha preng ka jing jinjar ru ya ro yo try ha preng ka jing sngo si ru ya ro yo try lada phi nang bani ro utrai ha ki por paro ki kamba kinja ha ga gm ka jong phi bat ka jing ro ru ka de ban long bat ka shintur bat ka kamru kata ken ka ba ublei un yo buram te wat nam long ken kita ki ba khuslai palat pisaram wat ju khuslai ublei utep ban pendap ya karam ka ba phi phisha ngaru kala don ka por ka bang saram bat habangala nang ban IT show trau trau la kur khui nga bangala yo ban siu lut kata karam baro khoi namar ngi dang de tang kibreu ngi ya chi bon ke jinya dan ti han rela ra phila nang ban IT ala de hotra utra per light not ik baro khot han ra phi phila ya tho sho trai sabat ka khuslai ru kan slam bhai phi phin yo juba namar bon bhai kibreu gila phat wai am da gila de phat wai ki dang khuslai hi ki dang perkhat hi ni kum no ka utra on le ni te kum ta uble yo ken kalan ban kur khui ki yo te kalan perkhat nam ta jung ki namar kila perkhat hi te namar kata wat ju perkhat hi ai ba ule perkhat na ka benta ka jong phi shu ko ngu bai chu le ben kata ken ken wan ra ka jing kur khu ha ka jing im ka jong phi ba chu shu ka bible ko ong kum no ko ong ba phi te philong kham kor shi bon ye ki kata ka de jing sia ngi kham kor shi bon ban ni ki sim namar ki sim uble ushu pen long yang ngi te ula thau hala ka jong ka dor ka jong namar kata ngilong kham kor ye ula dai ki sim uble upendap pitharaya nga ba de phiu nam pendap un pendap ken utau de uble jongi bat shu ka bible ka ong kumnu ka ong uno te na phi haba u khuslai ru uba la ban pentam shi pro yala karn yang kak ti ka jong uble ka ong ba uno te na phi ubala ban pentam shi pro yala ka jong karn yang namar kata phinam la te ba phin le e la da phi khuslai te ba lekin phi khuslai ha ba phim la Shusakri be se utrai kakti ka jong ka thok ong le kum to le kapta kat ka ba kakti ka jong ka hikai le ya kapta han re wat nam khuslai ki ki e bar khoi khuslai tang kum duan pan singo bhai uble na mara ra phi khuslai ani tho e phi phin nam la ban le e ru em han re la phi khuslai pala le phi la ban khle be ru namang le i bon ki bala nang la sta la pas ki jing puli ki ba he han re ngania thu ye phi gi ba bon ba ngakwa ba ne thu ye phi ba hapdeng ka ba ki nang ki start han re ki la khle bi namar ba ki perkhat palat bat ki poisa san ker ki poisa jel bit ba ki perkhat palat ngaru kalau ka we ka por ka ba nga perkhat la kan jut ka khlem sng tho sang thau shu nga perkhat nga ani ban perkhat ka tang sabbe ta ka daw nga ok pleng man perkhat ka long ka ek ba class shibon ki la sok kordot ki thit jabeng ngong ye phi ruan no perkhat phinam la un pentam khan get ru em namar kata ai ba phin long ben ki ba shu IT lot be how utra utep an perkhat na ka banta ka jong phi ba chu ka bible ko ong kum no ba le ba phi khuslai shaphang ka ba ko pru wat nam khuslai shaphang ka ba ko pru uble ulak te ban pen ko ye phi to perkhat ike teuli li ka reng ko kat no ki man bha kim trei lemne kim ther Upen inuksa sadaki teuli li kareng kauru. Ba ublay upendap yaki. Namar kata ai. Balada ublay upendap iki teuli li. Om tay iki teuli li ki weiru ki sentiu ki skot. Ublay upendap. Upen bet upen biang gitu ki nayakran iki sentiu ki bangi ngiat hung hayeng. Ki sentiu ki bangi ngiat hung hayeng te ngilaya sumar hi mangi. Te teng imla ruban pen im namar ba. Ngi dang de teng gibreu habangi ngi sumar mangi teng ula ban yapru han repet iki tu ki sentiu ki basulong hi chaklau
ki pho ki pheng bet ki im bet ki itanat bet namar ba ublei upendap te utip ya ki bat phindapet ya ka jinglong jong ki sentio ki shupho samar khi bet kata ka de jinglong jong ki sentio ka ba mot phiru hap pedeng jong ki jingten jo ki ba bon jat ki ba ngi kum ki kristan ngi nam la la hanre ngi de ban job kum bangala ong ya phi te hanre long ki ba pho samar khi barabor long ki ba pho samar khi kum ki sentio ki ba ublei ula ainuk sa da u sentio u teu lili u ba ublei upendap ya ki namar ki teu lili ki de ki ba ki breu kim ya thung ki de ki ba shu ya long hi kum to ma ju i ba shani shangiru ki don chate shapo badan ki tu ki badan ki tu ki wa ki ba toy kum to nga i mi ba shibon ba ki tu ki teu lili ki pho ba ki tanat ba te nga kwa ban ong ye phi ba wat nom khuslai henre pho samar khe barabor kum ki sentiu la dei e kum utiu lili ru kum ki wei ki sentiu ru ki ba ublei u shupan long hi phen pet ki sentiu ki ba ublei u shupan long hi ki itanat ba ki pho ki phieng ba namar kata lada yakini ki ba omdan ba sumar manu ru ublei utip ban sumar yaki phi tharaya phi ublei unam sumar namar kata ai phen bot ya kanuksa ba phen long kita ki ba shupho samar khe ba hau trai wat nam pho samar khe ba kadika perthai namara pho samar khe ba kadika perthai hakapor ba phi jinjar kin sai kan kok ya phi hare pho samar khe se bat utrai ya le kmen se bat utrai wat nam le kmen ba kadika perthai ublei undon hakalyang ka jong phi hakapor ka ba phi yam unwan ban nyat iki ummat ki jong phi kum ba phi i hakapor ba u Lazarus ulayap haba ka Mary bat ka Martha ki don hapedeng ka jings ngosi u Jisu haba ulet ban shem bat ki ulaya yam lang bat ki nama bale namar haba ki ya kemen bat u haba ngosi ru udon benta hakata ba un kurkhu ye phi bun nyat no e ki ummat ki jong phi namar kata long ki ba pho samar khe tama wat nam pho samar khe bat ka perthai henre pho samar khe bat utrai i no aka jong ri ka perthai wat nam benut dan le ru em la da phi kloi ban i no aka baro da ka jing kemen da ka jing pho samar khe khabamot ublei un pendap ya ka jing em ka jong phi amen bat shushu ka bible ka ong shushu kumno ka bible ka ong shushu henre nga ong happy ba wat u Solomon ha ka buram jong u baro shimla kop kum u wei na kine kata ka de ka jing shisha wat u Solomon u khlem kop ya ka buram kum u wei na kine ka ne ka ai ka jing sneng ya nga pat ya phi ba u Solomon u khum kop ya ka buram jong u tiu lili bat ka buram jong kine kisim namar phi i haba ublei ulapan long ya ka sia kine kisim na do manang long ka perthai ki nang ban ya ro ban step ki nang ban ya ro ban mi ki tiu lili kim ju bakla ban pho sentiu ka ba mod dei tang ki tiu lili sa ki wei pat ru ki jing thong ki ba ublei ulapan long kim ju bakla ki long bai kum to kum ba ublei ula bo renti hana phi i o Solomon haba menno ublei ula kurkhu yo ula pantai ke jing start henrei ublei ula ai ke buram ula ai ke spa henrei phila yu i ba ula klano ningkong ula pendan buram ya ublei henrei ka poi ka por ula penja buram ya ublei dak ba ulet banyak klembat ki wei pat ki kenthai nong wei dak ba ula let banyak klemap inga ula let banyak klempat bat ki wei ki blei thau ki ba ki tu ki kenthai nong wei ki ba ula shong kurem ki la pen mane ya yang ki tu ki blei ki ba thala amen namar kata uklem kop ya kani ka buram namar kata wat aya nga ba de phi bangin long kum u Solomon ubakla shipang lakla da kum wei shipang lakla da kum wei harenga ong ye phi la da phila long ki khon ki jong ublei yai long ki khon ki jong ublei wat nam long shu ki khon jong setan la da menta phila pendan buram ya ublei yai pendan buram ya ublei kum ba habangi pet hado bantai ki sentiu ki skut ngi i ka buram ka jong ublei ngi pet ki simbeneng ngi i ka buram ka jong ublei hanre phi pet yo Solomon ningkong ula long u bastat ne ki bastat hanre ka ba kot kare ka jingbet ka jong u ba ula de tak dor ya la de hakak ti jong u setan tang na ka bantai ki kenthai shimla kop ken ya ka buram ka ba ublei ula pen kop hakine ki ba ublei u shu pen long u klam thau da ka ti blai ka jong u
Day namar kata kadaw ay mangabat mapingin pendan buram yaw blay nakaway kapor, siya kaway kapor. Nginom longken kita ki pendan buram yaw blay tang si teng por hanre barok kisngi kirta ki jongi angin pendan buram yaw blay. Kumpai ki long kini ki bau blay ula ai ka nuksa de kini ki sim de kini ki tiuli ai ngiru ngin long kita ki bayai pendan buram yaw blay. Hap deng jok ka jing ngau si ngen pendan buram yaw blay hap deng ka jing keman ngen pendan buram yaw blay lawan ka jing dok ka jing kerdo ka jing ka jing ele ki ba bon jai ngin nam pai din da lele ru em pat kataken ka ba u blay jong ni un yo e ka buram an pendan buram yaw blay haba ki brio ken pet yang nga ba ya pi kataken ka ba u blay u kwa e na nga ba na pi ba chu ka bible ko ong kum no la da u blay u pen kop kumta yaw hur ka rengkau uba menta ulong la syai te la bread haka lawar ding kabakat no tam ya pi api ki berit ka jingai upen sengot ho shushu sada uni u hur jong ka rengkau ubalong tam u plang uba haba lakut ka ayom ka jongki om don jing bishar shu taru kat ba uni u plang udang dei ban im hakani ka perthai u pendap te u ai u slap u ai ka sni u ai ka le er tikat no tam yang nga ba di pi haba ula thawi ngi da ka tiblai ka jong u haba on sadan ka sngi bishar nga ba di pi tharai unam pendap yang nga ba di pi un pendap ken namar kata wat long pi kita ki barit ka jinget re ai ka jinget ka jongi kan long ka ba kraw ka ba kum balong ki khlung ki badang ret ki sushan ya be hakik me ki pa kim tip dan janem dan jalat ngan ki ong ba me lat ngan aja ki badang let school ru ki supan bai ai ka bai kelas ngala don kam thit kata ki kimi ki paru ki ai te nga bat phiru hakmat jong ublay ngi de ban long ki khon ki jong ublay ki bangi su ai ti lot ba ha u ma u ken un pendap un pen biang ki jing don kam ki jongi baro kata kan ka ba ublay udak kwa e yang nga bat e phi bangin don ya kata ka jinget te bangin om khuslai e ru em rengin su ai ti lot ba hakmat jong ublay bat ublay ru onda shams ngau bhai nga ba de phi haddo kata ladangi don hi hadu kata ka jing shania ka ba komi khlong ibaret chu shania hakik me ki pa uble unle ka kamba hanre ladangi ngi shania ngi artaten uble uthatte ban le ai namar phim shania te phi artaten te namar kata wat nom artaten wat nom red ru ka jinget bat chu ka bible ko ong kumno namar kata wat khuslai da ka ba ong ka engin bam lane ka engin di lane ka engin kup takadaw wat nam khuslai shu na taka bam ru em na taka kop ru em na taka di ru em na ba kita ki e baro ki jintel ki wat na ba pa jo phi ba habne utte phidan kam ya ki e baro ki jintel te bapli ba kim pat long kristan kim pat long ki khon ki jo uble ka de ki ki ba kin khuslai kim dan te uto pa ban pendak ban penbiang ye ki hara ngi te ngi la long ki khon kristan ha ba ngi long ki khon kristan a ngi ya ro ki khon kristan Rapi ya hi ko ki khon kristan ba phi don be ha ka long ye ka jong uble utip ban pendap ya phi phem don kam ban khi khuslai ai ru em hanre la da phi ong ba phi long kristan ka kam phi le ka kam saitan te to tip ya ka ni ka wai uble unom le ai ru em phi lam da kam ta em ngam tharai ba ki bon ki kristan ki penyap no ya la de balai ki penyap no ya la de phi thrai la da ki de ki khon ki jo uble ki non penyap ya la de phi thrai uble un sya e ki ba kin le kam ta phi thrai uble unom le ka kam ba e namar ba ki shude tang ki kristan ki ba shu khat ki khon jo setan na mar kata uble yo jaka ban sumar ya ki namar uble ai ka man ban loi hangi langi kwa ban long ki khon uble ne ki khon jo uk soi ne ngi kwa ban long ki khon uble ne ki khon jo setan ne phi kwa ban long ki khon jong blai yat ka ba kum ka te ka jong uble kan nom ja ka ek ka bas ni phi yat ka ba kum setan ken ta ka daw sa ja ka jing ka penyap ka jing penyap ya la de ka ja namar bale namar ba phem shem la long ki khon ki jong uble la phi la long ki khon ki jong uble unam sha namar da phi don ki khon phi i khon jo phi la mut on penyap ya la de phi thrai phi sha i te i khon phi thrai uble unam yo i ha ka por ba ubri umut un phasi no ya la de u yo i hare haba ula nang ban it ha ka ti jong usetan uble umle e ru em namar ka tangi hab ban long ki khon ki jong uble lam dangi long ki khon ki jong uble onam dan ka jinga dai onam dan ka kamba ngi onam dan ka jing besai ngi ko malab sai ni ki simbrang namar ka tangi hab ban long ten ki breu ki sngot khobak la bangi la de ki khon ki jong blai bangi la long kristan un le be dada ka long ta bale ki kristan ki apanyap ya la de ki sedang pat ban ong oh blai tu umpet
kini ibri gija komne handa kim tepat baki kim shemla IT yala de hau kila IT hakti jong setan namar kata la da phila nang man IT yala de hau setan wat kmilan ti bo bleun le ai but wat nam complain ru but shisho ka Bible ko ong kum no ka ong Handai pin ya wa chuai ka hima ublei bat ya ka hok jong u te ki eke baro on sa ailang tam hapi namar kata wa chuai ka hok ka jong ublei ka eka hok ka jong ublei ka hok ka jong ublei ba un yo ka jing penan buram nangi da ka bangin le ka mon ka jong ublei ti on sa ailang tam yangi onam ai tang bangin dap hen reun ai ru ka ba tam te ba pin la ban ai kal yang ru shi ki we ka ta ka dei ka ba ublei u kwa ban ai janga bat ya phi namar kata wa chuai ka mon ka jong ublei wa chua ga hima ka jong ublei wa chua ban pen singo bhai ublei on sa ai lut ya phi ki jing don kam ki jong phi paro namar kata hap deng ke jing bom bit bom biang hap deng ke jing dok ke jing kerdu rungong e phi wat nom phai din ya be chaprang man chakriu trai on sale ka kamba e phi bat ka Bible ko ong shushu kumno namar kata wat khuslai na ka banta ka balashai na ba kata ka balashai kala khuslai na ka banta la ka jong hi ya ka sngi ka biang la ka jong ka basniu ka basngo tanat ha ni ka khat ka ong kumno ka ong wat nam khuslai na ma ka balashai kan sa khuslai hi kata ka de ke jing shisha la la phi la em ka jing em ka ba ha ka sngi ka ba ha ka la khuslai phi na ma ka ne ka banta ka ba ong ka sngi la ka jong ka ba biang kasngi ka ba biang la ka jong ka basniu ka ba mut kumno la da phi le bha kasngi ka ba bha kan khuslai ban le bha ai phi han rei bon sin ubriu u le sniu khuslai ba kan wan ka ba bha kan wan phi le bha kan wan ka ba bha phi le sniu ru kan wan ka basniu la da phi la em be ka jing em ka ba pensngo bha ai ublei wat ha ba phi phim per khate ba phin yo ka ek ba bha han rei phin yo ek ba bha Handai haba pile asniu pi perkat ban yo ka babha pinam yo ka babha pin yo hi ka basniu namar kata kasngi kala khuslai hi te namar kata ngaong ye pi ba ya uniu snem baro khoi ki ong kumno ki ong ba udeu snem jong anem sniu ten rei ngala pet yu uniu snem nadu ubnai baning kong hi ngala pet ngai i ngong niu uniu snem to ba phlab ha pa jingker khu ka don ha uniu snem but kat badang yat kisngi ki benai ka jaban ban kumne dala ja kumne ngam smola ban modor ya ka e ka bang kalami na ka shintur ka jonga bang ong udi udi usnem ba ba sai wi kong ru ila phone nga i ong nga kani ka snem mentau snem de snem ba kumno de snem ba ba ne bas niu ne te ngala ong ye i lada ki le ba kin yo yo snem ba ba lada ki le sniu kin yo snem ba sniu pat menta pat kat badang yat kini ki benai ngayo i shisha yo ni usnam ba phla usnam jo ji kur khu bala kur khu yang haddo kata ba pat dem don snam shu na lor jo ni usnam uba naddo bangala yo i nganget ki ban wan kamut kin kamwan ki ba kambes henrai haddo mentangan ong ye pi naddo bangala he ngala san uniu de usnam ba phla yang ude usnam ka jing stang jo ka jing kur khu ka ba uble ula kur khu yang ka ek ba kin jaman sim namar ben chua ula kur khu ha ba kin jado da ka bang trade da ka ti kakti do ka jonga hanri bentang i ule ka kamba ka ba phla ka ba omdei da ka ta jing mod brio hanri da ka ek jing mayan ka ba kin job le nga yu i ka jing kur khu ka jo uble bat hang ne nga sngo thongong pleng la da don makna ka nam sniuru hanri la da pi em hi ka jing em ka ba pha uta un nam sniuru onom long unong un nam sniu ye pi hanri un long us nam u ba bha ye pi Handai lada PPM ka GM ka pensngo CEO play ka GM ka bas new ngan ong ya pi wat usnem uba ki breu paro ki mat yo snem uba bha handai pen mat ya ka snem ka bas new namar bale namar kasni ka bas new kala khuslai ban les new pi namar philam lien palat ban le tang ka bas new suda namar ka tanga ong ya pi le ka ba bha kasni ka ba bha kala khuslai pi la pi persyang lada pin perkat ru ba pin yo re pin yo namar ba pila bet ya ka ba ha te pin ot ken ya ka ba pi bet ya ka ba snio pi kwa ban ot da ka ba hatu kala mu ban nong kanam la da le ru em kan am la da le ru em namar kata ai ba pin long kita ki bele ka ba ka sngi ka ba kala khuslai na ka ban ta ka jong pi wat ha padeng kan nam snio ru pin om yo i nam snio pin yo i bet tang ka snem ka ba hari PM ka jing em ka bas sniu nga kwa ban ong ye pi ka snam ka ba haru ka man ra ka jing sniu ha ka jing em ka jong pi
te la dona pdeng jo pi ong yang seduai onda pila dep ajing kren te tong ini le ka jing duai Rai wan nan singongu e jing ba ka jome ken ko pa be ka ba me la kur khu ken ko pa be lang ba ka ni ka jing hi kai ken ko pa be ka ba ngim de ban khu slide le ru em atra kra ba da shisha ken ko jisu ba ko do chinga ba ka jing long ka jongi ka yai ne ken ko pa be kan yai ne ken ko pa be khom ba me la pan long ki sim ha do man tai ki dang nang mar wai ba ni ro khom ba me la pan long ki tew li ha do man tai kim shim la ba kla ki dang long bai kum jo ken ko pa be kum ta atra kna na do ba me la shim ti ngi ken ko pa be ai ken ko pa be ngin yai ne bat me ken ko pa be hap deng ki jing ale ki ba bon jat ken ko pa be hen re ngin om ka la atra kra ban penja bu rom ye me ken ko pa be hen re ngin yai pendan bu rom ye me ken ko pa be kum ba ki ki sim beneng ki pendan bu rom ye me ken ba ki teu lili atra kra ki pendan bu rom ye me ken ko pa be ai ma ngi ru baro bor ngin pendan bu rom ye me ken ko pa be chim ti ma me ki khon ki jome baro khai ken ko pa be kur khu ye ki ken ko pa be ka jing kur khu blai ka jome ken ko pa be pat skam ye ki ken ko pa be ku bam pat la ban yai kalan ti ka pate to ya rap ma me ki atra kra ki bam pat sngot ho ka ten ka ba khoi ka jome to pen sngot ho ma me ki ken ko pa be to penan ka me ki khon ki ba ye ki jome baro ki ba me la ai ka ti ka shakri ka jome ken ko pa be kur khu ye ki ken ko pa be ha ki ban ta ki ba bon atra kra ki don atra kra o ki ba pang ru ki don man pen khia no ki ba dap ram dap sha ru atra kra ki don to pelai no ki nak ram ka sha ki ba don ha pedeng ka jinga pat ka jinga pra ka long ye ka long sem ru atra kra to te pat ya ka long ye ka long sem ka jong ki bom dan kam dan jam ru man ai ki ka kam ka jam ken ko pa be o ha ki ban ta ki ba bon ken ko pa be ki bangam la atra kra ban jer ka teng hang ne ken ko pa be han ringa ra wan man ai ti ki khon ki jome ki ba khoi ki jome ken ko pa be ken long ki ba yai net na ko ka por sha ko ka por shim ti ki ken ko pa be kur khui ki ken ko pa be wan be no ko ka sin jam da ker su mare ki plat ki atra kra na ki bot thap jong setan ken ko pa be pelat ki na ki jingman saw atrai kra ba ko wai ka ba kwa e ban kur khui ki ki khon ki chome atrai kra pa na me ka karta ko bajrong ken ko pa be ai ki atrai kra ka karta ko bajrong ken ko pa be banga duai ken ko pa be to ai ken long ki khon ki jome ken ko pa be ba me man tip ka sngi ka jong ki ken ko pa be mo setan num yo da lele ru em ken ko pa be ye ki shim ti ki panan kam ye ki baro ken ko pa be to man yo lo ma me ka buram baro khinga pan kartang ka bathyang tang ko chome jisu bana nazareth hallelujah amen but amen te to ble ni ban kur khui philang paro i roi tra